Shubor nakaslem jong unong san Hima. Kmie jong uraj kushwaha ubadei ubalasha suba. Kum unong yalam bah khmat ban penyap yu raja raguvanshi. Kalakam ba ukhon jongka udei ubalui dak baong ba ukhon jongka ulashusha keno. Katkum ka khubor bala penmi daka ANI lai I baka Kmie uraj kalayam bat ong ba ukhon jongka unumla bande ekum kana kam namar udang dan at hosna. Kalethu ba ukhon jongka Trei ka Karkhana jong Hynmen ka Sonam bat ulashusha keno ba udan kti ban penyap yu raja. Kala kerparu ya ka sarkar bakan pensisha ba ukhon jongka udei ubalui kumjuru kapara jong uraj kalaong ba uraj bat uviki kinumla bande ekne ka kam bat uraj ru uklemlet shei ru uviki bat uraj kideki Hynmen jonga kimla bande ekne ka kam uraj uklemlet shei pila ban kli ki brio be Trei lang ha office ka jingdawa jonga kalong ban pelat no yu Hynmen jonga uklem dan ktilang hakane ka kam penyap Hynmen jonga udei ubalui laong kapara uraj Kumban syupen kenmau kisau ngut kibla syakem halor ke jing suba don keti penyap yu raja kilong uraj singh kushwaha Akash Rajput Uvishal Singh Chauhan ublatibru kumuviki badu anan katba ke Sonam ke kudim uraja kala aitino elade haki pelet ke Ghazipur Uttar Pradesh